Naduh kah ndriu tarik haduh pra tarik nailur ar hajar ar pusau, ki Samla Katholik Rangblang kila pynlong ya ka touring program haka Shnong Pyndengkseh halor ka phang pdeng, Kito kiba kyrmen ha U Trai kin mareh bat kenom thait satia. Kebala sot na ka kitab jong Isaya kalanong ka basau pau dekot lai phawei. Kane ka jingïalang kabalai sngi kala lumlang yaki arspa ar ngut ki nongwan shembenta. La pynlong ya kani ka touring program da upadar Devasia SDB, padar Jeffree SDB, bat Sir Markus Dkhar, da kaba penlejeng mut haki phang, kum ki Samla bat ka Ktien U Blei, ka jing sngoto ya ka Mass Bakhuid, ka jingngeit ha kani ka perthei bam khuid, bat ka jingnyasam ya ka Jingngeit jongi. Ki khun Samla kilaya shembenta haki jingduai, jingmani sakramen, jinglet jingo ya ki yeng, bat ka jing pelapop. Haka sngi kaba haduh la pynlong ya ka Mass Bakhuid kaba layadon lang u Father Jeffree SDB Vice Provincial ka Jilla, u Father Edmund SDB Parish Priest, Father Paul SDB, Father Jeffree SDB Youth Director, Sister Bantasia WFMA Youth Animator, Ba Renikton Tongkhar MLA na mau kurwan harengkat bat ki khun Samla bat ki paj Jingngeit jong ka Parish Rangblang. Hakapor jan me jong ka pra tarik nailur, usa commander ulawan ban shembenta kumu kongsan, bat ulasam yaki khusnam na kabenta ki Jingngeit yalap bat skit. U Gilbert ula job haka Jingngeit yalap bat u Marshan ula job haka skit. Kinoya shembenta kilapan paw ya ka jing sngongo na kabenta ka Jingngeit kendo kabala wanra ka jing mentoy haka jing jongki. Da ka Mynsiem Bathymmai ki Samla kila mi no na ka Shnong Pyndengkseh, da ka ba IT banlong ki Sakhi jong ka Jingngeit, da ka ba tip baka bor jong ki kawan na ukris uba im hapo jong ki.